Ka Sarkar Jala Haksi Balang kala penmna bagi samla na kalengkari India kila sedang banmi banwan phaino saka jala. Haba penmna ikani usumbut mitrang ba ka jala ba Presiden Tensong uluong ba ka kenhun baningkong kan mi menta kamit si balang na Chennai ki badan kumasya jarngun dakarel. Kat ba ka kenhun ka baar kan mi na Gujarat bat hadian pad kan but saki samla pulin na Bangalore. Kajing wan poi no kitu ki kena samla ki kun samla le ni ki nong song snong jong ke jelam begala jongi ki bawan pai na po North Eastern State but don ru ki bala poi na ki katu kan net liki state shabar jong North Eastern State hadu mentakas ni ki la poi lai hajar kendai spa nyau pongut lai hajar kendai spa nyau pongut ki la poi shala ka jong ka jela ngasngau baharu ban pentip akan kapor bakitu ki perlok ke jongi ki khod samla ke jongi bat kumju ru ki nongsong snong jong ke jela ke jongi ki batrei hakeleng saudong jong ka Karnataka Katrin jongka Tamil Nadu ambakla jongka Tamil Nadu Katrin kan mi menta kamit hakapor kendai beji menmet bat ki banwan pai hakan Katrin ki don si hajar mut bat kini kin poi hapo Guwahati railway station haka khatsan tarik bat ru kin poi Shillong lani syaki jaka ke baki dei ban poi haka ju kasni kata kaumut haka khatsan tarik jong uniu benai kabar Katrin kaban sami nang tei na po Bangalore kabala tikna kalong haka khat riu tarik jong uniu benai bat kane kan cover ya kitu ki kon samla ki bapuli bat ki batrei hakeleng saudong jong ka Karnataka ki don si hajar sans pangut bat kinwan pai haka khan riu turik jong uniu benai nang thena po Bangalore bat kin poi Guwahati haka khat pratrik jong uniu benai bat nang ta kin poi shalaki jong kisnong ki tha go joki hapo ka jela ka jongi hakatu ka ju ka sngi bat kabalai Katrin kini ngakren je ki bala confirm kabalai Katrin kan mi na Gujarat haka khatsan tarik bat kini ki kena ka jongi ki don arspa arposan ngot bat Katrin kan sa poi Guwahati haka khat nyau tarik jong uniu benai mi uba menta Tinggalai penbaik bakine ki student leni kitu ki nongsong snong jong jela ke jongi ki ban poi lengba jong ini ki train ki bela penbaik na ka Sarkar ngin penbiang ru ya ka transportation bagi leksyau ya ki nang the na po Guwahati railway station bat ngin lengbu ya ki syaka jaka ka baki dei ban poi halaki jong ki snong ki thau ki jong ki apply hajar khandai spa nyau pongot ngin minus no sai shu minus si mo pi mo minus si mo pi plalap ye ki ken kan nu ki don North East kan nu ki na bar North East ki bawan na po West Bengal ki po shispa kan ringut nang ta Rajasthan lai phulai ngut Madhya Pradesh khat laingut Bihar prangut Karnataka nyungut UP nyungut nangta Jharkhand sangut Tamil Nadu sangut bat na Karnataka saungut Sayo, kita kedekin numbers, ki bawan ni kiwei pat ki state Shabar juga North East, te minus mapinang tala lap ya ke total jogi North East ke jogi.